Bad naduh mynta ka sngi, kum u nongïalam jong ka Umsning Unity, President Umsning Circle, working president jong ka district, bad ki dkhot jong ka Central Executive Committee, nga pynbna paidbah ha khmat ki press ki media, phi ki nongkyrshan, ba naduh mynta ka sngi, ma nga bad ki nongkyrshan jong nga bad ki nongkitkam jong ka party Umsning Circle, naduh mynta ka sngi ngi la mih noh na kane ka party namar ym sngewthuh ïa kaei kaei kaba la pynshai. Ïa ka result kaba rak phi nangta. Kum ka dak ka jingkyrshan, ïa ka jingshah lehbeiñ, kum nongïalam ïa phi, haba ïa nga kim burom, kumno kin burom ïa phi? Ka jingïalam, ïa nga, ba la long nongmihkhmat, ba la ïa connection, la saw sien, ba ïeit ïa ka party, ym shym pat la shet ïa ka party. Kim burom, kim sngap. U Bah Donkupar Sumer, uba dei u MDC barim jong ka Umsning Constituency bad uba dei ruh u President jong ka party UDP Umsning Circle, mynta ka sngi ka 5 tarik u Naiwieng 2022, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka party UDP ha ryngkat ki nongïalam ba ha khmat jong ka party UDP Umsning Circle lem bad da ki spah ngut ki nongkyrshan ki jong u. Lah ban kdew ba u Bah Donkupar Sumer dang ha ki khyndiat bnai kiba la lah, ha ryngkat ki nongkyrshan ki jong u, ki la rai ban phah ïa ka kyrteng ka jong u ban pan ïa ka tiket na ka party UDP ban long kum u kyrtong ban ïa aireng ha ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban sa long ha u snem 2023. Hynrei dang ha ki khyndiat bnai la wan pat ka jingpynïasoh jong u Bah Sunshine Makri ha ryngkat ki nongkyrshan ki jong u sha ka party UDP bad ban ïoh ruh ïa ka jingmynjur ban long kum u kyrtong na ka party UDP na ka bynta ban ïakhun ïa ka election 2023, kaba kane ka lah ban dei kawei na ki daw kaba u Bah Donkupar Sumer u la rai ban mih na ka party UDP. Haba ai jingkren ha katei ka sngi u Bah Donkupar u la ïathuh ba ka daw ba u la rai ban mih noh na ka party UDP ka dei na ka jingbym suidñiew ba ka jingshah lyndet na ki nongïalam ba halor jong ka party kiba kynthup naduh ka district level bad na ka state level, ha kaba wat hadien ba ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka party UDP na Umsning Constituency ki la rai ban pynïeng ïa u Bah Donkupar Sumer kum u kyrtong na ka party ban ïakhun ïa ka election 2023, hynrei la shu pynduh jubor ïa ka tiket bad rai ban ai ïa u Bah Sunshine Makri uba dang shu wan ban pynïasoh thymmai bad ka party UDP. Kumta da ka jingïamynjur lang da kawei ka sur ha ryngkat ki nongïalam ka UDP Umsning Circle ryngkat bad da ki spah ngut ki nongkyrshan, u Bah Donkupar Sumer u la shim ïa ka rai ban mih noh na ka party UDP, hynrei ïa ka rai khatduh utei u rangbah um pat pynbna sha kano ka party un leit ban pynïasoh ryngkat bad ki nongkyrshan. Ban pynshoi pynshit. U Bah Donbok Khongdei um dei u Bah Donbok. U dei u Bah Sniewbok. U dei u Bah Jemdaw. U dei u Bah Jemriew. Sa peit nga nud ban pyntikna ïa kata ba ka party UDP na Umsning constituency jong ngi kan ym wan. Kiba shet kylla napoh napoh. Kiba ïakren sop sop da kumwei pat. Bad nga peit pyrkhat hi ruh. Kat u Bah Rangbah Lyngdoh u dang dih spah rupa. Ngi ïaleh ki spah ngut hi hapoh office jong u. Um pdiang. Um kren shai. Da leit saw san ngut ryngkat ka klur. U pdiang. Sa peit hadien ka 23 ka party UDP nga nud ban pyntikna ba kan ym long single majority. Te nga ong ïa i ba mynta ïa long ne ba nga mih hynnin na party UDP wat pynjah daw lade namar kam shem kynsnep ïa phi naduh state level naduh district level haduh mano mynta ba phi la trei shitom haduh kane ruh kam shem pynpoi ïa phi shano shano ruh. Sha ong kini da u briew shi sngi u long tang kum u nongwei. Tang kum u nongwei u la long. U shu rung, u shu ïoh beit, ban ïoh beit direct ïa ka tiket. Nga ong mih noh shi syndon naduh mynta ka sngi, ba phi mih shi syndon na ka party. Ki la ki jong Bah Donbok, ki la ki jong Bah Buyot, kum kine ong mynta, ki dei ki ka Judas. Ki Judas. Ki kwah ïa 30 tylli ki spah rupa, ki die wat u nongpynim. Te hangne ka party UDP ki don ki Judas. Nga te ba ïa nud noh. Ngan nai UDP shuh. Tang ïa la, ym don shuh UDP la tang ïa ba don na kawei. Party UDP ko thymmai. Ngan ai ïa don ïa. Ïa mynta te ka okay noh. Ym don kam shuh. Namar balei? Namar ngi la shah siat katne bad Ngi la shah ñiewbeiñ kane, ïa phone shi phone haduh ki sngi wan shi. Ki dei ban mih noh na ka party UDP. Shong noh kum u riew paidbah kam lei lei. Long noh kumba ïalong ma ngi. Ngin ym don shuh ha kano kano ka party kam lei lei. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi Bah Don ka long ba lada phi ïa mynjur lang ka long ba ïa mynta shisien sangeh shuwa noh ban ïaleh ïa ka MLA. Kata ka dei ka jingai jingmut, ym dei kaba nga ong ba men hap sangeh. Nga shu ai jingmut. Ïoh lehse dang kwah kata nga te lada u Bah Don u ïaleh te nga kyrshan ïa. Sngewthuh jingkyrmen. Lei ïa u wer ïa ki paidbah ba ngin ym ïapra, ngin ym ïapra. Lada Bah Ladon Sumer in ïeng mynta ruh ngin kyrshan ba ngi kyrpad ïa Bah Ladon Sumer in ïeng beit na ka independent ruh ngin kyrshan beit ïa i. Phi ïa sngewdei, ïa sngewdei ïa kata. Nga la sngew ngin ym ïoh shuh. Nga la mut ba u dei u khlur jong ka Ri Bhoi Bah Ladon Sumer. Hynrei mynta ngi i ba ka long na kumne, shano ban poi kane ka constituency jong ngi. Te ngi ïoh kum kine ki nongïalam. Kane ba mynta ka PDF ki la wan pynïaid shuwa mynta. Ngi la ïaid kata ka jingïaid election, la ïaid ba khyndai bnai tam ngan. Hadien kata nga ong sir, nga kynmaw ba mynta nga ong kumno kaba ki kynhun kaba dang shna ïa kawei ka independent, ïa ka forum, ka Umsning Constituency People Forum. Haba kane ki ong ba ki ïaid kum independent, suki suki man la ki ruh ki ïa ong ba ngin ïaleh na ka UDP. Ong sir ha ka sha lada phi don ka mynsiem ba ong ba na ka party kan ai ticket noh shawei, kan sha, kan ba sha. President Barma ïa ong ba don balei phi sngap ïa ki briew. Hato phi shaniah ïa ki nongïalam hato? Lai phi sngap wan tu wan prang roi ba i President Barma na ka UDP ba man ba ong. Ong kren shai sir, lada phi don ki thbu ban ai noh shawei kren shai. Ïa ong em, ong kumno kito ki tang ka party ki baroh ki la ong ba ka ticket ka dei ka jong ngi. Shispah na ka shispah. Ki sideline, ki sideline, ha kawei ka jylla meeting, ha kawei ka district meeting, na ka kam working president, im im pyn pyn i pynhap kyrdan ïa nga. Hato phi sngew bun ïa kata? Ba ngi ithuh ïa phi, nga dang ïaid kum candidate ban ïaleh ban pynkhreh election. Pynkhreh election. Ngam poi kynmaw ba ki don ka jingsylla. Ngam ju khmih lynti kum u president ka district, ba u secretary ka district. Ki ïa sylla bad ki nongïalam jong ka Umsning katto katne ngut ban kumno ban pynduh ticket.